Kidukot jengka all jantia master roll workers am nebo union CEC Jowai rengkat bat palat spangut ki master roll worker nakasi jantia bergaru ki betrei ki benta baper jengka sorkar Meghalaya. Kila shim benta ha gajingelang pait ba balong hamal ki playground shillong. Ha gani gajingelang gajingekran halor gajing e ba gajing saadin gajing im kamai jengki master roll worker kala long ga basngokya. Hadin gajingya tai sani kila thau ga joint action committee JAC jengki master roll workers ban penpoi ye ki mat jeng e shi umentri rangba bat shaka sarkar. Ha ga shithi ba pha shi umentri rangba kinong yalam kila penpau bi ka master roll worker ki trei hong ha gi jaka batengen ha surong ha ki office bat ki we ki benta trei kam jeng ka sarkar. Hanrei kidang sha no ha ga jing sukher bat jing artatien halor kalawe. Ki penpau ba ki dei ki building bricks jong ka jela ba kari handai ka jing bamdan ka jing yada ba ka jing pinbet ye ki jing dawa jong ki kala pelong ye ka jing im jong ki ka ba e hadu kata ka JAC kala karpat yu mencu rang ba bo unshim kya mador ban pendep ye ki jing dawa ki ba sakut lenong khnang ba onna ban ai yeladi bat ru daladi ka lawe ka ba scam ye ki nong trei bat ke jiwan jongi menta si kalong kamdei kanu bangiwan waneki kamdei kanu bangiwan isu kawan menta si kalong bai kawi kamat bangiwan bu ka appointment kalor ke bangi arai ka tukas ki arpo artrik matan malki kalor ki isu bangi dawa menta si wan bu ka appointment usiam ke lanungin yo minta bat increment ba usiam ke bangi rabu e kani ka memorandum ka first copy jong amin ha office jong usiam ke ngatai usiam un sayo ini ka memorandum jadi ba puli petition ni increment ba baro khat ki nong trei jong ke mastrol mo nakani all over Meghalaya increment ba usiam un sngap ye ke jing dawa ka jongi ba un khat no sakamit jingekran haswa ka sipotrik haswa sipotrik kumaira keren ha apatrik ada omdan kanu ka jingekran haswa ka sipotrik mut kandan kan nilarai ru ba kandan ka jingap song straight man update kumang da omang paymi Christmas apo kabar sekret ke ngasai ngakerman usiam un sngap ye ka yangi kibarit ba un keren ba un pet ini ki isu baro ye kita hi long ke kemangi wan mentasi ke kimat kidei lor pei kedei ka florid ba pending bagi pasir bagi ka florid from October 2023 to 2024 kata kedei banikong bagi nidawa bagi di bensil ke kapaar kedei ka kertas songthai kamdei ban palat ya kan rukusan kumba kila nilai keren bahkan umdei ban palat kan rukusan nomor bidan ki department mo masih keren no kila violate ya ka order jong governor usain ha ajar khandai tat mar bo la sain ba kendei ki bestri kum mastrol kimdei ban palat kan rukusan senam bidan ki department ki berapa pensong no mo kum kata ngi wan dawa ba ka government kan pet ikini hi in dawa ba ikini ba government governor ba ai mo ka dingbet ban chong thai kan rukusan senam ke ka balai ke dari ka EPF mo ka employment provident fund ke kinsil mo yang ini ada dan ke chong thai mo dan ke jing mentoi nomor ba bi kum ki mastrol kimdan ka radak chong thai kimdan kanu ka jing yo nong kalong bu chong thai no kum tu te ngi dawa ye kita ki benefit bat ka wei ru ka dei ka VDA mo ka VDA ka ba la pen kut no hubunai Oktober ni kuat bahkan sejak bet kum kerja kum dei bahkan sakut mar kum ti ong ba kin bekla herdor kamar bam ndrei haru menta kum syukran no kanunu kamar bam ke pat her te ngi dawa bahkan pentri kam yang biang itu dia.